Jingpule na kasithi baningkong Paulus pukhu siya Timotheus kalanong kabasaw kadukot khat ar hadu khat Henry. What I ba anyo kai yapi namar pa phidang samla Henry tulong barabor kanuksa jong kajing it kajingen bat kajing skur bensim ha kiriungen hadu bangan tawan 2 minot ha kajingpule ya kijintho ha gajing yala bat gajing hikai wat le bom sutnyo ya gajing ia ba phiyo pdiang haba kinong yathu lupa kila kado yipi pat kitemmen kisan kilabu yala kikti halor chongphi to phikir bha yala ki kamram kumta ba wei pa wei undup yo I ya gajing roi jongphi to sumar yarade bat yala gajing hikai ru तो कित ख्या भा या की बारो आर दा कबले कुमता फिन पेन एम यारदे बदया की तो कि बशा स्कोर ये भी ktien जोंग उट्राई कसम शिस्पा खादवे कर खर हिन्यो हादु शिपो कि काम जुंग उ कि लोंग की बा शिशा बद की बहोग बारो की राय जुंग उ की बतिकना कि लोंग की बस खेम जुनम la thau yaki ha ka jing shisha bat ka hop ula pha plan yala ki briu ula pens kem yala ka jutang junom ka bukhuin bat ka basngo trim ka kerteng ju ka jing ting burom ya utrai ka long ka jing stan ki ba im da ki ka long ki basian en yero ya u junom la junom ka gospel kat kum uyo anis bukhut kalanong ka bahinyo kat khot lai phuin riu hadu san pho uwei upharisi ula khot ngobha ya u jisu ban bam badu u jisu ula le shiying chugu bad kila ya shong banwam tadan ko wei kan nong pop hagata krishnong haba kala yu sko bo jisu ula shong bam ha kiying upharisi kalawanra shikyu plan ka jing ubi ban da ka bayeng dien u jisu hajan ki jat chu u kada yam bat sat ya ki jat chu u da ki umman nangta kalanyat yaki dala u nyukli kala do yaki bat kala pensle yaki dagata ka jing ubi haba upharisi balakot ngobha ya ujisu ula yoi ya kane ula perkhan une ubriu ba un de unong yethu lupa unjin dalatem kenthei ayu kane kabakta yu naba kalong kanong pom ujisu ula juba ya gajing perkhan ju ko Simon ngadon aa ban ong happy ko nong hikai to ong se ula phai ktien tadan armut ki briu ki bakit ram ha uwei unong ai ram u jisu ula stang uwei ula kit ram sanspa tingka rupa bat uwei pan sanpho namar ba kimla bansiu aa ula shumap no yaki baro argon habakumta uno ken naki uban kham sngu yu nga tharai aphaitin u Simon uta ya uba lamap khambun ken phila jubab kabadei laong u jisu nangta ulaphai shakata ka kenthei bat ulaong ha u Simon phi yu I ya kane ka kenthei ngalarung haying jungphi patphim shim ai bangan sat kijat Henry maka kalasan ya ki kijat chunga dala ki umman bat kalanyat yaki da unyukli lajong phim shim padang skubha yanga da ka jingdo Henry maka kam shim sange bando ya ki kijat chunga nadu bangalawan phim shim pensle ya ka kli chunga da ka umnyang Henry maka kala pensle ya ki kijat chunga da ka jin ubi ngayathu hapi lamap
kipop babun chongka namar kala I chibun Henry uta ya uba lamap kendian u I kendian nang tau Jisu ulaong hagata kentei lamap yakipop jongpi kibay shong bam kilasdang ban yatuklar paramaki u Aisha une bowat ya kipop ru umap Henry u Jisu ulaong hagata kentei ka jinget jongpi kala penim jepi ki letso ka gospel jong utrai